Sa sisian pat ni pediang semua bahaya pi baro siya ka program jong ka Good News TV. Lengba jong ni ka step ni skoban aingu yu blai. Basua bangin yo ban pendam ya ka ni kasngi jong ka jing ya lenti jong ka jing em ka jong ni. Ngin la ban phai suwa siya ka tien ka jong blai. Nama kan long ka bor na ka benta jong pi. Kalau ka bor na ka benta jong ya ka bangin la ban pendam ya ka jing em ka jong ni. Ya kan ni ka jing mare thong ka jongi ha kan ni ka sla kan dau leng ba kan ni ka sngi hi ki parbangi bi e ki jonga bat ki parlok ki parajor baro ki balak ban pej ya kan ni ka program laringin phai sakalong yin kalong sem ka jongi dan ukpa kakme ba ki khun ukpa ba kakme ki kwa ya ki khun bakin long ki badan ke akor ke buram ki kwa ela ki jong ki khun na ka benta bakin long ki ba tieng buram ya ki blahe ki blasan ba bakin long ru ki khun ki ba penan buram ela ka jong ka yeng ka sam kata ka de ka jing kwa ba ka jing khmi lenti jong ki kmi ki kpa ya ki khun bat sibun ki e ka bangamla ban ong hang ni ba kum ki khun ru ka jing kwa ka jong ki kalong na ka benta ban yo ya ka bahatam ha ka jing em ka jong ki bakan long ru ka lawai na ka benta ka lawai ka ba pharnai ka lawai ka badan ka jing kerman ya ka jing em ka jong ki kata ka de ka jing kwa jongi kum ki breu ha ka ni ka slak ndau ha ka long yeng ka long sam bat sibun habangi phai ka jing kwa ka jing long brio ka bangi yadan la ka jong ka jing kwa hare ka ni ka step akwa bangin phai ka jing mot ka jing parkhat ka jongi syakane ka benta ayu ba ublei ukwa nanga bat napi ayu ublei ukwa na ka jing em ka jonga bat jong pi sibun ki jing kwa ka jong ublei naka jing im ka jonga bat jong pi haraya kan ni ka step ngakwa wan ra tang ka wei ka jing kwa ka jong u bat kata ka long bangin don ka jing syap tieng ya u ngin don ka jing syap tieng ya u ukwa bakin ni kil ben riu ha kan ni ka perthai kin syap tieng ya u namar ba ulong ubadan bor ulong ukpa ubah beneng ulang halor ki e baro kumta ukwa nanga bat napi bat kata ong ka ktin ka jong blai naka kitab Deuteronomy kalanong ba sipau ka dakhat ka ba khat ar ka ong mentate ko Israel utrai ubau blai jong me ukwa ayu na me tang ba men sep ting ya utrai ubau blai jong me bat men ya hakelenti jong ubaro bat men ie ja u bat men syakri ya utrai wa belai jong meh dala ka dok nut baro bat dala ka men sim baro ong ka ktin ka jong ublai ba une utrai ubalong ublai halor ki e baro ukwa nanga bat napi tang bangin syat ting ya u ka julang ka rukom haka jinga dai para breu haka ni ka slakan daw bangi ju kham syap ting ya ki e bangi ngi yo i da kan ni ka khmat ka bakin jadok ki me ki khun ki syap ting ya ki me ki pa namar baki yo i ya ki haka jing im ka ba malakas ngi inong tray haki office ki bapher ki syap ting ya kita ki badan haka kerdan namar ki haban pen ko ungu ya ki bat kum tang ka julong ka rukom haka jing long breu haka jinga dai para breu bangi ju kham syap ti ya ki ki bang yo i da ki khmat ki bakin jadok bat kani ka jing syap ting ya uni ubak wa nangabat napi ubalong ublei halor ki baro ngi yo i hakini kisngi bakani ka jing syap ting ya u kala nang hyar arsut bat kadau jong ka jing hyar arsut bangin syap ting ya ublei
kabahakmat du kadai namar bangim yoi ya u kumta namar bangim yoi kumta namar bangim yoi da kani kakmat ka bakan jadok kajing im kajongi kalong bet banle yaki ki bam dai dor kat kum kamon kajong blai compare ladangidon hakanu kanu ka jat jingat compare ladangidon hakanu kanu ka benta jong kajing syakri ka kam kajong try kani kajing syap ting yau blai ani kajing syap ting yau try kala nang du kat nang mi kisngi ki por kala ban long ru namar bakani ka do ka khlan kijing slow ba jong ka pertai ki khlan kijing kwa arha kijing kwa bor kijing kwa ya ki belong persya ya kamon kajong blai ki khlan ya kajing im kajongi kumta ka penlong yangi bangin le ya ki ba ublay syam snobha kumta tungin kan mauru ya ka ba unong ruai makasam kabasan pulai ka khot ka baar wong kumni ublay ula jengo arsut na beneng ya ki khun benriu ban khmi la dadan ne manu bala syampang balawan ya ublay kan mau ublay uyai jengo na ya ka jing im ka jonga ba jong phi ukwa ba ukmi dan ne ki ba syap tieng ya dan ne ki ba wat ya da ka dok nun ba ka men sim ka ba shisha ai ba ka ni ka step ka ba menta ya ka bangin yo ban penlut ya ka ni ka sngi gen la ban puson halade marwai ayu ublay kwa nangabat na phi ukwa ya ngabat ya phi bangin syap tieng ya habat habangila ban syap tieng ya ngat ong ya phi ngil pendon buram ya ublay lakalong hakadok pat kham tamru hakaman sim abangin pelut ikan ni kasngi da ka bangingin pendon buram ya ublay da ka bangingi syap ting ya bar kenang bangin la ru ban le ya ka ka babha tang na ka benta ka buram ka jong ublay un karkhu ublay un ai buar ublay un yarap na ka benta jong phi baro ki bape ya ka program baleng baju ka ni kasngi phen mat ya ka jing karkhu ka jong blay phen mat ya ka jing ka jong blay phen mat ya ki ka ba phi kwa haka jing em ka jong phi haka ba ublay u ya kata ngin ya duai ku pa jong i wa beneng sa sisen pat ni wana khmat jome naka bentaban aingu ya me namar melong ublay jongi belong ublay ubakwa bangingin ai ya ka babhatam nakibabha naka benta ka buram ka jome ni aingu ya me ublay ubakwa bakita kibla siuspa ki jong ngin yo ban syap ting ning kong ya me nang bangin la ban penon buram ya me nang bangin nang la ru ban jam syame syam yang ikum bangilong yalam yang ibaro kibala ban pet ya kena ka program hakan step ngin yo ya ka bor ngin yo ya ka jing start ngin yo kan kopa ya ka jing pensat bor mensim ya ka bangin la ban penlut ya ka ni kasngi ya ki kenta ya ki minute ya ki second jo ka jing em ka jongi da ka bangi ngiyai bat me syim ka buram shaladi yalam yang il ma ni kasngi ngin mat ika jing karkhu ki jong me ngin mat ika jing penkhia lakalong ha ka do bat kham tam ka mensim ngin mat kan kopa ya ka jing thau thmai ka badau mensim jong me syim ka buram shaladi ha ka karteng ka jau chi sungi duai amen ublem karkhu ya ki benta baro ki bangila pendap akni bor ka bamenta ini penwai no ini pen inya duai tu da ai ba ka jing e ba ka jong bulai ku pa ka jing ai ka badap biang ka badap karhai ka jong jisu kris bo trai ka jing slok ka jong men sim ba khu tu ai ba kini kidor kat na ka benta la ka jong ka program jong ka good news tv kinaring kat na ka benta kinong tray ko dan hapo jong ka
ki daringkan ru nakabenta ki banget ki jongme ki badan hang ne bakaleng satla ka perthai menta bat syedik bam jukut amen